Naga jingyo jingtip kabatikna bo wayu suba nongkai drong yau bala tip kerteng kumu wellborn kongjo ubaju tip kumu bul udang don hagalenti na nongpoh sa Shillong harengkat arngut ki Paralok nongkai drong lembat ki dawai pun buat bande ki bakai ha Shillong ki bor Pulit ka umsning police station ki lapenlong ya ka jingpen absirip ha umsning ha ka med artarik ujemang arajar arpusan Katkum ka Kyrwoh na ki bor Pulit laong ba nakajing kenra kumba ha ka por khandai 10% minute men-made labat ya kawai ka kali baleno ka badannya registration number ML not san AB khandai not R baladon langut ki breu ya ki beratip kerteng kumu wellborn kongjo na kenjony umran Frederick harkerang pat Pascal harkerang na syang Bangla ki Pulit ki lalap na ki breu kumba shipho pon khandai gram udrok heroin Pat cucu lah kedua bala register mukot dema persyak ia kita langut bal kacing tokit kadang ya syakmat hadin bala kem yaki. Habatin pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya ka Shah plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka Shah plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya